Ka jingelekai ka balapan kemen yaki pait ba no kersan football haka jela Meghalaya haka lai terigu akos mentau snem arajar penriu hajawa harlar neru stadium Shillong kalang sning football club kalapan lim sendon ya ke Mumbai football club dasan lanot kol haka grup I kabasis pa lai pesan jong keduran kom kane kamde tangga jing job kabapan kemen ya Noriano Henry kalong kawai na ka jing job kaba krautam haka history jong kalang sning football club kakan hon kalapan I ka jinga teli ka jing stan bar ka jingla banyelekai nadu ka minit ka baningkong hadu ka bakon nadu blastang ka jinglekai kalang sning kelayo ban bat bhai ka bol kinong ilekai jongka klia teli bha ka passing ka jinga keren bar ka jingkala na ka jinga da sha ka jinglekai ka bala penlingo yaki pait ba jong ka jela Meghalaya wala ka Mumbai football club kadai ka kanhon ka badon ka jingyo jinghikai ka babha Henry ha ka ka sngi kalang sning kalapan I ba kalong ka balapan khre lupa haka kelas tem wala umpadon mano bat thep gol Henry kalang sning kala thau bun gi kabuk siar kino kersan kidap hamadan kila nang sus kem baka gol kan sawan Henry kinong ilekai kila yai ilekai de kejing yaisha pat kejing yai persang ondala poi haka kelamin kejing ilekai kala kelas sendon haka minit kabasan po Usayed Ahmed ulayo plia kejing thep gol bat penkhi ya barok kawai ke stadium kane ka gol kala ai mesim sibun ye kinong ilekai jong kalang sning kane ka gol kala ai mesim sibun ye kinong ilekai jong kalang sning bat ro ikin kersan ki belayai perta bat ai mesim na side jong kamadan haden kane ka Mumbai football club kala persang ban jubam ndai ka jinga da jong kalang sning kelas kembha ki defender kila khanglut ye ki babon kilan ba ka Mumbai ka persang ban thau ukol ke paro ula lebha pan pelait ne kino ki jingma tang haden katto kena minit haka minit ka ban riu phulai Usayed Ahmed ula thabyang se ka kol ka baar kane kala penlong ya ka cilakai pan kala da ar lanot gol ke stadium baro ka wei kala sawa da ka jing sokmen bagi pait ba kala yang pan ai ka jingaro ya ka kanhon jong ka jela ka jing thap ar gol jong Usayed Ahmed kapan I bau deu nong ilekai ubadon ka jing yang skam ka babha pat ubala ban pron kam hok yaki kabu bau yo kane ka jing ilekai kala ban long ro ka wei ne ka jing ilekai ki babha tam jung u ha kane ka samoy hadin ba kalang sning kala tam da aranot gol ka Mumbai football club kala persang ban pen kala katto kane ngot ki nong ilekai Henry om syamala setia ban pen phai ya kane ka jing ilekai kalang sning kala yai teng ban khenra pat ban thau sabun teligi kabu ki pait ba Shillong kila ai mesim klem sange ka jing risa kilama pat kisur perta jugi pait ba kila penlong ye ke stadium bakan dap da ka mesim jong ke cilekai kane ka jing kersan kalong ka wei ne ki banta ki bakrau ki bala ai bori ki nong lekai jong kalang sning kat ba ka por kanang yai ka Mumbai football club kelas tang bandu jing kermen kat ba kalang sning kana klan ka jing passing ka babiang bat ka jing trelang jong baro kinong lekai kalapan I ba kane ka kanhon kalapan khrebha na ka banta kane ka lumpong Henry kane kamde setia ka jing yalinti ka bakot tang hangne haki minit ki ba khado jong ka jing lekai kalang sning kadang don sakikol ki ba penkhi perthei bat ki ba penlong ya ka jing lekai pan kot da ka skor ka ba khrau hadin ba kalang sning football club kala tam lupa da aranot gol ka Mumbai football club kala persang bat penher pait ba ban yo pen phai sikol Henry ka jinga da ju kalang sning kala yang skambha bat ki nong ilekai kem syam la ailat setia yaki rang ilekai ju ka Mumbai panrung syapo ka benta ka bama kat ba kapor kanang jan kon ka Mumbai kalhaban me syakmat panwat gol Henry kane kala pli penban yaki lat jong ka cilakai ling bagi counter attack jong kalang sning haka minit ka ba phra phonyo mukarman skam mukhem mulayo ka kabuk siar hadin ka jinga trelang ka babiang bat ka passing ka basten ula shoot da ka jing soskam bat ka ball klarung bai syapo gol kane ka gol ka balai kala penlong ya ka cilakai panlong dalai lanot gol pat ki pait ba ajaw halan neru stadium kilami pait ba na ki jakasyong pan rakhe ya kane ka jingjom wat hadin balatam dalai lanot gol kalang sning kam syam la sange ka kanhon kalayep teng banyalekai da ka jing soskam bat ka jing teli
kane ka pen i bagi nong lekai kem kwa tang ban jom hendaki kwa ban pen i ka bor jong ka kanhon hado ka bakon ondala poi ka por bla ai extra time ha ka minute ka bakhandai pho plus lai udi borme chanlang ki o kasar ula taps ka kol ka basau kane kala penlingo ye ki babon namar wat ha ki minute ki bakhado ro kalang sning kadang la ban thaulan ban pen urlong ye ka chingyo tap kol tang hadin ar minute ha ka minute ka bakhandai pho plus san usam noel phawa ula pen kot no ye ka chingla kai da ka kol ka basan kane kala penlong ye ka skor banlong da san la not gol ka balong ka jingjob ka bakrau ye kalang sning football klom ha kane ka chingla kai kat baki paj ba kidang pertai ka chingla kai ula penkut ya ka chinga khon ki paj ba ka stang ro ban rakhe da ka ching so comment ka bakrau ki nong ila kai kle kdo pat ai khublei ye ki dong krishan ki bala ai mesim nadu ka bastang hadu ka bakon ka jingjob da san not gol kam de tang lai point ha ka krop i ka longro kadak bakalang sning football klom kala bani kon persya ye ki nu ki kenhon ha ka duran kom lada ka chingla kai ka yat kom ne na ka ne ka chingla kai usayed amen ula long way ne kirang lekai uba kong santam da ka bathap ar teliki kol ha ka ne ka samoy kat bo kermen skhamu khem udi bormi chanlang ki o kasar padu samnuel phawa kilapan kraw sho ye ka jingjob da ka bathap mar ka way ka kol ki pajba ka chila Meghalaya mentakit sakmiliti ya ka china kai ka babut chong kelas ning football klom da ka ching kermen ba ka ne ka kanhon kan la ban beteng ya ka ne ka rukom lekai ka bai tanan ban lech kiwat ki ba kham shalor ha ka duran kom khuble sibon ne phi baro ba pila page ya ka ne ka video lada pisngo tanan sung ba share like ba subscribe khnang ba phinyo iki we pat ki khubor ki ba thmai ki ba man la ka sngi